Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Blai pi baro kini gilong ki khubor bam takasngi hadin live sans nem karaj yap ngar ka bahaba ka hima krims imshim bagariti dustur berkasyatin rai culture umin berim balado kalayo ban penkhi embiang ya rasyatin rai jakaran. Nagalian ko office kitimen kisan raj yap nga Ribhoy district ha ka jingya lamjung ubasan karaj ubasan swel rimbai kilalum ha ka sin baningkong ya ki khun ki hajar ka hima raj yap ngar ban pen khi em ya ka shat luk himai ha ka te ka them raj yap ngar karkum kariti baladon wat lada omshu banne kumbale umin berim ka jingshat kol shorten rai ka raj yap ngar ka de ka luk himai kabadon daga riti le nyam da umin barim karkum ka hima kabadai da kikur san kpo Henry menta ka te ka jingshat nyam tan rai ka raj yap ngar kala du da ki life house nem tam na du balakhat no uling do raj ubaduai ba phiran bat khan ye ka nyam tan rai kumta kala du no kinong shat om bahikai shu sa satang kinong put nong rem ya ka ne labatai da umaji raj ba stelin ringhang banyo ya ka jingpne pensa ya ka jingshat bat ka Raj yap ngar kabadon R4R tili kishnong da ka jingyarap na ka school ba ne huling ba katanat creative art study and folk role ha ka jingyalam jong u Professor Desmond Karmau plang ulala ban lam nanti biang ban penkhi em ya ka te ka shat tan rai ha yap ngar ka ne huling kat ki khna puli ke bliti bnya e ka jing puli ya ka jinglong jing im jong ka jat ben riu u nyau tram ha ka ba penne pensa ya ka riti dustur umen berim Habayo ban pen imbiang ya ketika syatun rai kabala pelong hamadan syan kasnong liar kla men ha ka life hui trik uleber ya kabala sakhilang da ki he kisan bar ki bakrau batri ka hima khrims imshim bar ka ke HADC ki bakentup yo uba rangkan sai kharbuki MDC ka umroi constituency uba Victor Rani MDC Jirang Yong hatupor but kani kamadan kaslay digi breu kibawan bensim benta hakatuka rong katau ko balja hakatuku por nakamauru ya kabenta kabausim u lingdo ubala khlano menta uba klan lingdo hakatuku por hakaba udaimu wapenya ya kaniam kurukom jongka perda lukmi hakitu ki snam nakamauru keba ngiyalej satai sapo wa umtung hakabala leniam rod wa hangtu bat u soblai maklai udemu bala lapun khamti karaj hau boun ngam hapo kanikum bat boun sim sisot lene arsot usiap nagatu ka wa banra yang sarengko bat kumno yutu siap pada ki kisong hakisla bat kisapenya ya kaniam kurukom kini mga kenau bat ru kajing don rekat jung ba dus rembai bodai weni ki longsan mansan hagtu kopor ti kani kajing persang jong ki longsan mansan ki pala simti ya kani ka kajing kle ya kani ka ki ban penya ji ki kam jong ni ka rai ka long ke ke ba ngi de ban yo mensim but kajingdon jong ki nong mikmat jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ru natrai kawanra ya kajing pensons a yaki nong soknong kani kathan hakaba gidon kata kajing mod ban penke embyang ya kani ka rong katau ya kani ka shat ka kmen jong kani ka rat nakaliang ka school ba nehu hakaba nga hikai ngiru ngindon hi lakabenta naka department kaba nga klik kata kata Department of Cultural and Creative Studies hakaba ngidon ki project ki bubun ki ba la bania perkhat bania syong
bat ki longsan mansan hagano godor ngin penya ngin pentelun ni kam nang ne syakmat ka matre kam jong ka sarkar India ka baidai bat ka puli puthi kata ka National Education Policy ka bathmai ka ailat ya kum kini ki bikin rong haki college bikin rong haki university but dang menta laisngi ye kaladap syong ka academic council hapo nehu hakabala rai ye kita ki subjects la rai ye kita ki tanat pule ki ban introduce lane ki ban benito hapo ki colleges but kawai na ki kadai ka folklore kawai na ki kadai kane ka ban tip ya ka riti ke dustur jong ki jaka hakaba ki priu kisa but kani ka benta jong ka folklore kaba dan haka National Education Policy kadai ke kaba kongsang hadu kata but shen namar ba introduce ya ka folklore haki college haka level jong ki college shen kin sayi ya ki jingwan jong ki nongsor seki temri boy bikin wanwar yiki jingtip syapang khamtam syapang ke jinglong tenrai jong ki breu jong ki jaka ki badon sikini ki than hagapor bangangawan hakitu ki por hakitu ki snam ngayu iru bakadang don kendiat ka thanjan sikini ki than ngamtip menta kalong gumno tenrei ngatip ba syathan terso ba chuai ka thanjan jong ki boy kadang long ka bakhlan kalau ketika economic activity lane kakam kaki bagi kitre keba wanra sisa tang ya ka jakpo igi breu nreru keban pedi ya ka sap kapong jong gibreu ti ngamdon bun banong ye ti hakani kapor ngasukwa ban pau biang ya ka jing smokman jonga bangandon hakani benta badru ngawan yalam ya ke tim jonga nopo university nopo nehu bat kat bala ngin yele ban document ngin yele ban ring yigi video ngin ya shon yigi dur bat yigi ne pat ngin saya sam lang bat ki longsan ki mansan jonga ne ka right hadien ka tu kani por ta krishun pi kong derle ma sharing pi wen pergi try senong ne ka senong ba yamar ka yamar tiklat bitu kena pi kumon senong pi so kuno ya keding ja no ni ka syat tenrai ni ka syat kalso jang rai amari khat ka syat lulu lukmi mo ka bade syat badan ka jing kenya jing priam kadwa ferat lu kini kelas kusum sa kai ki sem pi kum kin senong ni nga ki por ki ba ki le gani kanyam kenya lukmi mswa ka jing syat lukmi ni dang yarit bah ni patip bah te nang tu padanya la let pule keleng-keleng te ka penlong yang ibang ngim datip bahasyu ya kini ka culture ya kini ka rukom syat ka rukom tem jongki mo te haba yo sngo baki kwa ban penmi biang ya kani ban penthmai biang tingi so tenat ken tenga ngadang syu jing tip hi men step pang kani ka program tenga wan ban pet menta te kanu ka long ka baso komen ban yo i so tenat ban yo sngo biang ya kini ki jing tem ten rai jong ka rat ya nga tapi na ka jing kemau jong pi no jotang jong kena si antak kita kinong sat atau kipor tapi dang in yang kuno kadam kebe itu ki sapi kum kari kum tai pitip ha Dang kan mau hi menumala mensua karyam jong kiru kabada i syongkun shishahi kidang sei kini ki siar ta kiru ki jingpong jong kimo ki ba per kirang baru kidang ketukar jingriam kadang i syongkun ba menta te kala sulong no ba mat kidang sedang penki biang te kamda don rah do kata ketukar kumbaki lem chua kadon ke mensua kadon ta kasyat masti sankur nang ta kadon ka jing syat ki kentei syat senrang kaksing lenti te ke dasyat ki kentei dan kita jing tem nek takala ka dia khot kumbagi tem mentan spak te haka hima khairim tingi ong kapadia ardi ki shani padengi ong khot dakala ka dia makani ka hak hima yu kani kala haka hab hima khairim right te mantang ila stul se bagani ka jing sal se nalor pa don hima khairim si kalong ka wei si bentau ka kun jing hima khairim ne ka kun jong
jong ka jengek tenrai ha ka hima kerem ba kadang dal pa kata ka sat nongkram ki khot mo matang ngiyo i bahani ki khot sala jing kim tip su tu ka mo khala kan ti kum ma phi kum kolok mil so phi bala la puli ya ni klai bu mo kini ki kolso khasin ki jing tem tenrai kai ka ba phi du kam ya ni ki samla jing la se sala jam ni kadon kam ha shibon ki samla bakin tip shapang kini ki jingtem shapang ka bom ka ksing kala kadia kani katang muri namar ba bro shikata ya ka e ka bangi ngi yo sngo ngi shu yo sngo mo te ngi klemdon ha kata ka jingtho ka bapura ken kum ha ka staff notation lani ka tonic sulfa banne ken ba kum nungin hikaya ki khna namar shu hikai tang ka boyo sngo ngati manga menta la shai pa ki kun kala khndiat dala po hi kun ksi la kham khndiat shu ti yo ka ja no ski delang ba ka jing pen ki im yang ya kani ka jing yashat menta ka si ka penlong yang ngiru ki ba sngo tenat ya ka music ban tip shushu kham hash phang ka music jong kan kham tam kani ka rat ni shong isa hang ni te ka pen ai men sim yang i bangin long curious kum ong haktin english bangin keli benia e kini ki du halia kini ki rurang ba pitem kumno ka e ka skit pi pendon kam haba pishat kata ka mesti sankur haba pishat kan thei khanang ba mangirung hila ban research kan mangin tho e kita ni yang ni ba nasi kini kinong tam ni dang sa ki bareng boda ki badang tip te mentala da kini kim la syu tu kai ka jik ajing mo jong phi la si ba kini kilong din ken buat ka jing ajing mut ka jing kwa ka jing thrang jong hiru ban kilong din bakin yo jing tip ma bakan ne kan ni ka dei bet ba ni hap hi ban keli benya naki bangin yo ban tho ye kini ki e ki bakitem min yo bet ban tho khnang ba daki tu hi ki jing tho ki ba ka dei ban long bet tek kum ka ma ki kitem bakin yo pa daki samla ban sya hikai ke atau nak kena jumpi lah saya kumpi belatip yang di ka dustur ka kumpuli yang dibuat tip di kejunglong tenrai tapi kalau yang belum bantip banwat di kelong sama manusia ka ekor komisat kuno ban penki yang ya ki semlah kasi bakitip yang ke disat tenrai ki kalau yang belum ni saya yang dia ban hikai bantip kloi bet layok kum kata le galat la dak ni ki du halia ki kloi ban ya rap lang yang ni ban batai benya syapang ni ki skit bape te kadai ka jing sebun ben sim ka jing so kloi man bentai kata